Ka mensim ngolem na keleng ki benta jong ki dong bat ki than na barok kawai ke jela. Kilatu caki bahing hasem jong Dr. John Sailo rentathiang ubalaklatno hadin ke jingkem ke jingpang COVID-19. Na kaliang jong upaim WSIM nongshai ubade usirdar jong ganong po elaka hima khat arlengdo. Ulapha yakne ke khubor ngolem caki bahing hasem jong Dr. John Sailo rentathiang. Kangu kaburom na kahima jungu bat kajing kublai ke bakerpang namar ki mati ki ba ula kentiu ya kadong bat kathanyri bhoi barok kawai. To kabas dang kajingu bat kajing ro ngayo blai ya kaboplingi kalat ya kabanganyo. Bat gen katukot ni habi dei kajing duno jong weu rirong ba. Ngapen pau ro kajing so kia mensim kajing duno jongi ya weu rirong ba bota di Dr. John Sailo rentathiang. Barok ngitip hang di Dr. Sailo ngimla kum kahima klem da penpau ya kajing no senyang kajing syakri jong ne urang ba ya ki para mensim ha ka imlang salang jongi bat ha ka ju kapor udei ubriu bopoi sedu kiduk kisuk ukup siliang usem siliang bat kumjuru balong ba une ubriu kane ka jingirap ka jungu ka jingdon kat ka jungu ka tho om tang ya ki babha om tang ya ki badon ba em om ki beruspa hanrei uni ukdup lut ya barok klem da tho ya ka jinglong lane ka jingdon lane ka jaj benreu ngaduai ya ka ying asem ka jong uni Dr. Sailo khamtam ya ka lok ki khon ki kti ki bait ki bathon ki jungu baga tin ka jong blai ha ka kitab Habakuk kalanong ka baar kat khat ka baar pho ko hanrei utrai udon ha ka temple ka bakhoj ka parthai barok tekan sangap jarno hakmat jung ikum baga ublei umdon shu hakum kini ki jinge ka saw sian ka jing duno ki bathon hanrei ka nek tin jong blai ka pan skhamingi ba ublei dong don ha ka temple ban sensyar yang ban ingilang barok uni doktor ulaile ya kata ka jingile babha ha ka jingim ka jungu kum kristan ula pendap ka jinge phet ka jungu kum unong sumar ula riru ya kata ka jinge bat kata ka jingile ka jungu ban pen ko ngu kata kalong ban ajing syakri bat ublei udon kat lem bat ula pen ko ngu ru ya ka tin ka jong blai bat ulong ru senran jong Jesus Christ wat hadin ba umdon shu nakane ka perthai ula khlat no ula ino ya ki bait ki bathon ka jungu hanrei udang le ya kawai ka kam ka bakrau bat kata kalong hadien ka jingmi jong ki kudrum kenram ha ka bidei ban pun khoj bat ya ka met ka jong i kala long penban ka jing plilat ban pen syai ya ki jingmut ka jing perkhat ki belengkot ya ki bun balang bat kane kalong ka we ka benta ka jing pentep na benta ki babun ki khun ki hajar kibran ha kait ka hima ka jingi bat hakiwe ki benta bat khamtam ki boy district bat hakiwe ki jaka kane kalong ka jing pentep na ka sarkar Meghalaya ha ka bede bat katnat ka kot ka khia ka jing tha ka ban kam kumno ban pendap ya ka ban penkhoj ya kamet ki ba khlat no lani ki guideline namta ki dead body management barok ki staff kila ki blayo e training kumno banle ya kabron kam ha kabede bat ki infection prevention control practices la ban pelong ya ka jingle niam da ka ba pule ya ka tin jong oblai bat basendrej ru ya ki kurku kumta terter klem dakta ya kamet kabayap wat habala thangru kamwanra kanu ka jingma bat kalaru banlum yau tau tupe banyo le niam bakhadu bat kumjuru kumdei tangata dei ban but ya ka jingtha jong ka sarkar banum ya lumbreu wat ha ka jaka bapun khoj ya kamet kaphat bat kumjuru hakane kapor ka jingkarpat ka bami na ka hima gate ka hima bat kumjur ki nongsong snong ki ban ha ka dong ri bhoi bor kawai ngi karpat juri ka sarkar bakin le ya ka badon kam khnang ba ka dorbar snong kabran hasor lane hanong kendong
Bakinyo ya ka jing batai ka babnya bat ka jing kai ka babnya. Kumno ya kane ka ban pen ya ban yada bat kumdo ban pen kam lada ja kum kini ki jing ja ki basosi. To ubli undon kat lem bat ngi ubli ki jing suk unang senchar bat ne don kat lem bat ngi kuble shibun kuble shian.